khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Ri Syndong Production YouTube channel kaba hap ha Ri Bhoi District kan sa pynlait paidbah noh sa ïa kawei ka music video kaba ai kyrteng Ha Syndah na ka film Nozip kaban sa mih noh shen. Kane ka jingrwai yn sa pynlait ha ka 18 tarik Nohprah 2021 ha ka por 3 baje janmiet. Ki nongïashim bynta ki long u Tyngshop Phondar Syiem, ka Lucivia Wahlang kum ka Puron, ba la rwai da u Bah Stanwell Mani bad Banri Marbaniang. La ring dur bad pynwandur da u Nicholas Syngkli, la hikai shad da u L B Dres Syiem bad ba la pynmih da ka Ri Syndong Production. Ki kular jingïeit la don nyngkong ki sngi. Kumba ngi la khlei ngin ïai bat ïa kiba ïeit, wat nym shah shun na nga. Ïai don ha syndah, ha syndah jong nga.